ïa kine ki kam ïuhroit. Ngin ym shah da lei lei ruh em ïa kine ki kam kiba ka rukom ïatrei kaba long tang ïa kita kiba ai jingmyntoi ïa ki, tang kita kiba don ha syndah jong ki kin ïoh ïa kata ka bam ka dih lane kin ïoh ïa ka jingshngaiñ, em, kaba kum kata ka synshar ka khadar ngin ym ailad da lei lei ruh em. Bad kumba ka long, balei kane ka sorkar kan sngewrem haba ngi kren ïa kata ka jingleh shiliang? Balei hap ban da phah da uto u pulit SP ba un pynshai haba ngi ïohi tyngkreiñ kiba bun ki nongkitkam ki bym dei kita ki MLA, ki minister jong ka seng NPP, kiba dei tang ki nongïalam, kiba dei tang ki nongtreikam, ki ïa tah ïit ïong ïa ki kali jong ki. Balei ban hap tah ïit ïong ïa ki kali? Ka jingtah ïit ïong ka don tang ar ka jingmut. Kawei ka long, ka sorkar bad lyngba ka Supreme Court ki ai tang ïa katto katne kiba don ka jingma ïa ka jingim ka jong ki. Kiba don ka jingma ïa ka jingim, lehse ba kan long ka jingïada tang ïa kiba kum kita. Hynrei kiba bun kiba tah ïit ïong, namar don pat kiba tah ïit ïong dei namar ba la ai bor na ka sorkar ba ka don ka jingma ïa ka jingim. Don ruh bun kiba tah ïit ïong ba kin ïoh ban buhrieh ïa ki kam sniew lehse. Kam long kaba shngaiñ ban leh kam sniew haba kane ka ïit ka lieh ka shai, ki briew ki lah ban i pyndonkam da kita ki ïing, ngim tip mano ba don hapoh kali, mano bym don hapoh kali. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, na kaei kaba u SP u pynshai, u ong katkum kata ka hukum ba la ai da ka ktien, ym dei da ka hukum ba la thoh, ba la ai da ka ktien lane kata ka verbal order. Baroh ki MLA ki minister ki lah ban tah ïit ïong, em, ka long be-aiñ. Ym lah ban shu ai verbal order. Ka dei ban da pynshong nongrim na ki kyndon aiñ ba lah ban ai ïa kita ki MLA. Ko ki paidbah ba ïeit, ka Voice of the People Party ka kwah ruh ban pynkynmaw ïa phi ba ngin ïeng ruh ban pynduh noh lane ban pynduh jait ïa kane ka jingpynïapher hapdeng ki nongshong shnong jong kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi, lane kata ka VIP culture. Ka VIP culture kaba mut lada ïaid ki riew don burom, ki briew kiba don ha ka bor, u paidbah u hap ban kynriah sharud. Kaba kum kata ngim kwah ban pynshlur. Ngi kwah ban ong ba ngi long kumjuh ryngkat bad u paidbah. Dei namar kata ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki kiar na kaba kum kata ka rukom pyrkhat ban ong ba ngi dei ki riew don burom lane ki briew kiba don ha ka bor, ba lada ngi wan sha ki shnong, o, ki kali ki dei ban kynriah sharud, lane ngin pynpah siren, em, ngin kiar katba lah bad ngin ym pynshlur ïa kaba kum kata ka rukom im lane ka jingpynïapher hapdeng ki nongshong shnong ha kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. Hynrei phi i aïu ha sor Shillong ka jia mynta, ka jingpah siren, ka jingïaid jong kita ki kali ïit ïong. Bad don kiba tah ïit ïong khlem number plate ruh. O, nga i da la jong ki khmat, don ki businessman jong ka seng NPP, kiba dei tang ki contractor jong ka NPP, kiba dei tang ki supplier jong ka NPP, ki tah ïit ïong. Kumno uto u SP u ong ba shah tang ki MLA bad ki minister? Naduh mynno kita ki contractor jong ka NPP ki la long minister, ki la long MLA? Te dei namar kata ko ki paidbah ba ïeit, kine ki dei kiei kiei kiba ngi donkam ban ïohi. Kine ki dei kiei kiei kiba ngi donkam ban sngewthuh. Ba lada ngi ki paidbah ngi sngewthuh shisha ba kane ka dei ka ri synshar paidbah, ba kane ka dei ka ri kaba ma ngi u paidbah ngi don bor ban thung ïa kita, ban thung ïa ka sorkar, ban thaw ïa ka sorkar. Ngim dei ban bakla na kane ka lynti kaba ngi la jied lyngba kane ka MP election. Hynrei ngin long ki paidbah kiba ïaishah. O, nga sngewtynnat haba nga leit kylleng kylleng ha kine ki sngi kiba mynta, ki paidbah ki ong wat khuslai Bah Ardent. Mynta kane mo, ha ka jinglong briew te, hapoh assembly, haba la shu pyrshang, shu pyrshang ban khanglad. Te ha ka jinglong briew nga la kum khñium ha ka thait la, ka dang ka pynthut, shu pynthut. La kumno kumta namar la sngewthait shisha te phi. La sngewthait shisha. Tang mut ban kren ïa kano kano kin pyrshang ban khanglad. O, don kiba phone ïa nga. Bapli ki sngewkhia kine paidbah. Eh bah, wat ju thait re bah. Ngi don bad phi, ap tang ïa ka por. Ngi sngew shngaiñ namar balei ngi tip ba u paidbah u don ha syndah jong ngi. Hynrei kumba ngi la ju ong, ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kin mih shakhmat ban ïakhun ïa ka election. Ki kwah ban jop ïa ka election ban pynkylla dur ïa kane ka ri ka jong ngi. Hynrei ha kajuh ka por ngim tieng pat ban rem. Ngim khuslai ban rem. Namar lada ngi rem ngim duh nong ma ngi. Namar ba ngi mih ruh ngim mih ban pynmyntoi ïa lade. Dei namar kata ka daw ngim lah ban ïapeiñ bad ka nongrim ka jong ngi. Haba ngi ong kaba lieh kaba lieh, kaba ïong kaba ïong. Ngim lah ban ong kaba lieh ïa kaba ïong tang namar ba ngi tieng ïa rem election, em. Ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kin ym lah ban leh kumta. Lada ngi ong kaba lieh, kan dei kaba lieh. Lada ngi ong kaba ïong, kan dei kaba ïong. Ngin ym pynsngap ïa kano kano ka kynhun lane ka bor kaban wan ha ngi, kaban ong leh phi ïa kane. O kane kaba lieh te ïa kaba ïong. Lada phim leh te ngin ym kyrshan shuh, phi lah ban rem election, ngin ym sngewpher lada ngi shah kyntait, hynrei ngin ym kynriah na ka nongrim. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ka daw ka donkam ïa ngi ba ngin ïaid ryngkat nangne shakhmat halor kane ka nongrim kaba skhem. Kumba phi la ai mynsiem, kumba phi la khmih lynti, ngam don ka jingartatien ba kata ka por kan poi ba ka Voice of the People Party kan synshar ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi hap ban thaw thymmai. Ka long kaei kaei kaba i ma, kaba i sheptieng ban peit ïa kane ka ri ka jong ngi. Phi la pule kot khubor ha kine ki sngi ba na ka liang jong ka office u CAG, Controller and Auditor General jong ka tnat kaba la buh da ka sorkar India hi ban peit ban khmih ïa ka jingpynlut ka jingpynsep ïa kata ka pisa paidbah. Kane ka la ai ka jingmaham ba ka jylla Meghalaya, lada ka long kumba ka long mynta, lada ka shu ïai bteng ban shim ram, kan poi ka por ba ka jylla Meghalaya kan kit ram bad kan ym lah shuh ban pynkhuid ïa kata ka ram. Bad kiba don ha kata, kita ki briew kiba ka sorkar ka la thung, kiba don hapoh CAG, ki dei ki briew kiba tbit ïa ka kam pik, ka kheiñ ka diah, ka jinglut ka jingsep, ka rukom pyndonkam. Ki da tohkit, ki don kita ki auditor kiban leit ban audit ïa ki department kiba pher pher, ban lap hangno ka jingbakla jong kane ka department, hangno ka jingbakla jong kane ka department ha kaba ïadei bad kata ka jingpyndonkam ïa ka mang tyngka jong ka sorkar. Hynrei kaei kaba phi ïohi kine ki sngi, u Chief Minister ryngkat bad uto u officer ki la mih ban ïada ban pynksan ba kam don kata ka jingma ïa ka jylla Meghalaya ba ki lah ban ngat ha kata ka jingkit ram. O ko ki paidbah ba ïeit, hynrei ki paidbah ha kine ki sngi ruh ki tip uei uta u CAG, ki tip ïa ka kamram ka jong ki bad ki tip ïa ka jingtrei ka jong ki. Bad ym dei tang kata, mynta phi i ruh shibun ki pyrshang ban trei smat ha kine ki sngi kiba mynta, ban pyni ïa ki kam, o ban tyrwa jingïarap ïa ki samla, ban tyrwa jingïarap ïa ki nongrep. Hynrei ka jingkylli kaba ngi ngi hap ban kylli ïa lade, nangno ka pisa, nangno ka sorkar ka ïoh pisa ban ïarap ïa ngi ki samla, nangno ka sorkar ka ïoh pisa ban ïarap ïa ngi ki nongrep? Ngim dei ban kmen tang ba ngi ïoh, hynrei ngi dei ban tip na ïa ka thymmei nangno kata ka pisa ka wan. Lada ka jingai jingïarap ïa ki nongshong shnong ka dei na ka ram, ngan ong ïa phi ka don ka jingma kaba khraw bad ka jingtim kan ap ïa ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Nga te nga kmen kein ba nga la ïoh jingïarap, nga te nga la myntoi kein mynta. Katno ngut kiba lah ban ïoh ïa kata ka jingïarap? Hynrei ym shym peit pat ïa ka jingeh kaba bun ba ki paidbah, ki paidbah ki kyrduh kam ki kyrduh jam, la khang lut ki kam ki jam ha kine ki sngi kiba mynta. Namar kata ngin hap ban long ki paidbah kiba husiar. Namar kine ki jingleh jong kane ka sorkar ki dei beit tang kumno ban